Kakon nyotrap National Awakening Movement kaknam haka arpusan teregu jelio arja arpusau kalau ujor dake ijahar lagi ke FIR persya yo noi saj ain u lawyer ubadai ru u noi lam ke BJP u Ashwini Upadhyay. Yakni ke ijahar la ujor hapo ke office cybercrime Shillong bat la keno bau Ashwini Upadhyay ulay lambak lai ki pajba bat ke jela mengelaya. Haka ejahar kaknam kala pentip bau Ashwini Upadhyay lingba ke video bala pensap priang hagi rensan social media ula kena bayak megalaya la sensya dakan niam bat kinong yalam niam kumju uru ban kentho bagi no yalam niam bat kan niam kala sensya hapo megalaya bat kani ke penlong ya ki riunget Hindu ban sedang petno napo ke jela namari kimyo ban money blay kumba ki jule. Kaknam, hapo ke ejahar kala ong bau Ashwini ula keno bagi nong tauan bat ki badan haka bor sarkar kim traikam hapo Meghalaya. Nalor ke jingkren persya ya ki pulet Meghalaya bakim don bor bat kani kepenlong ya ki seng bhalang ban kelalong ki nong lute bat ki nong lumpisa. Nalor ke niu Ashwini Upadhyay ula keno ru bawat kilat patai kubor lani ki media kim traikam. Kaknam haka ejahar kala ong makini ki jing keno Ashwini Upadhyay ki wanra ka dur ke besniu habaya day bat ke jinglong jingman ka jela Meghalaya habarok kawai kari kani ka bu jingma ya ki nongsong snong ka jela ki bapuli ki batrai bat ki ba em haki wai pat ki jela kari namar kata don kam ban shim gi sen jam persya yo Ashwini kat kum ki kendon an jingwan ka jongi ka de halor ko to ko video ka ba la long viral ba ha de sutang ka jela jongi de wat akas hapo ka ri India borok kawai kale si ka bala pan yalam bakala ya ka views dan ya ka rukam perkhat padan jong ki rithor nang the saphang ajolong jeman jong ni ka jela ka jong ketuka video kumba ini tu lang pai ba borok kadi gani ka video hang ni ka jong ni burio ma tene kaleng ka jong ni la yo snap ya kani ka video ka jingkeren jong ni burio ka long ba yalam bakala si bala ha ka ba mula ada bong ba ia ka jela Meghalaya kamdan su kata ka sinsar ko bahan ka legislative executive lani wat ia ka judiciary ruang na kala feel baru la kendo direct uang ba ia ka jela Meghalaya la control da kiniam la control da kinong yalam niam jong ki badan hapo ka nyam kristan ko jongi tikani ka de ka iki ka bayalam bakla ba bat kumban su pun kamau ba na haki knet por bila ada nilai i bana kaliang jong CM jong ka asam ru ula sim ikri kentin ula ong ba kajing rem jong ka BJP ka NPP nang hakan ni ka MP election bila ada kadai namar ba kikon hon balang kinong yalam niam gi jongi kilaya kila kanbas persya ka BJP openly tekani kadai ke ba yalam bakala bat ngila khamilen ti to por ba unong ukli jong ka state ko jongi Chief Minister jongi un counter ye kani ka jingkren ni kanong ka bale rai kanong susi ero atata ba CM jongi swab jar halor ko to ka jingkno jong uni kli jong kani ka jela asam ko jongi but kadai ka jing swab jar jong CM jongi ka ailat pada se kum kine ki brio pada bandang pentok bria susu ya ka jinglong jingman ka hang ni po ka jela ka jongi tiana kaleng ka jongi ngewan lawan tokit nang ni na po ka cyber department badan na po DGP office but ngila kerpat iki ben chimkian kaleng jong kiru kila EPNI yung balak kila persyang man pat delete no iki ki video jong ni buri ban kaleng jong ngin sa paru file ru daka FIR hapo ka police station lom danger yang the krang ba kinyo ban register ba daka case krang ba kan don ka conclusion ya kani kam kamar la dagi ong nginchu up community ba nakaliang jong ka cyber department kinlei claim ko no ka claim da register case yo kampoi syabakun ke krang ba kani ka jing thumu ko jongi ban khanglat ya kum kini gibri gi bayalam bakala tengin sa register ba da ka FIR ba krang ba ka police station kala ban register ga case ban nakaliang jong ki cyber department nang ni na po DGP office ru kila ong ba ka lom DGP police station kila ban chim assistance naka cyber department hang ni po DGP hak ba di bat ni ka issue bat ni kimilinti ba nakaliang sarkar kan sedang ban perkhat no bat ngimtip kat no teli kita ki video ki bala circulate kat no howlak teli kita ki video kan no klur teli kita ki video kila circulate lun saborok wiri India lane rumla bandili ngimtip ya kata kalau ka bae nomor kila apoy ki mobile jong barok kani kam dia bo kadang don tah ka YouTube kila apoy haduk ki mobile kadang don tah YouTube kadang suk delete ni YouTube jadi kalau ada ki mobile ki beri dia spread ki group jong kita ter te ka badon kam
nakaliang ka jongi ngi dawa baka sarkar jela ka jongi UCM u jongi udai ban ai ya ka statement ka basai halor kani udai ban tho syaka sarkar India halor kani ban pensyai sya baro ka gari India bangi hang ni ngi dei ki briu ki bayat katkum ka jing ka katkum ka demokrasi ki election hang ni ki long katkum ka demokrasi bat ki nyam ki don laka jong ka benta kim don ka jing ya tuklar ka sinchar khadar ka sarkar kari maka ka pej ka sinchar ka khadar te ngi khmi linti ba ka nakaliang khantam ya nakaliang ukli do jong jala ka jongi un keren ai halor kene ka benta khrang ba ya ka jing keren jong UCM jongi pada ngin yo ban sar kulit syabaro we gerin dia khrang ba kan don ka jing pensyai ba ka ega keren ni wei u bar jala u badai unong yalam jong BJP nang tinga po Allahabad khrang ba ngin pensisya ba ki dei ki jing keren ki ba lamler ki dei ki jing keren ki ba makala tengi ka jing start jong ka sarkar ka jongi dei ban kumbangala ngan ban bang sisen kam dei ban kut tang ban register case dei bang ka cyber crime kan phat delete ik video aba kham kungsan ka dei ba ka statement nakaliang government ka ba syai ba ban pensong tu ya ki babon balang tengi khwilinti ngin ap khwilinti ya government lar ka government ka skabjar te kan long ka ek besusi bat ngin pendrem rupa nadu menta lada ka sokar ka skabjar alor kan menta manta biswa ula ada kenteng wong anaba ki nong yalam balang di jongi kenul kestan ko pero kiri maki ki bala mi surok menjalap election ban pendrem ya ka NPP BJP hakan ke MP election ko ada uni udah khar pada menta umi wong anaba hang ni apo jelam halia kamdon ka jing sinchar pajba la sinchar be de dakan yam kiri kinong yalam balang ki ba sinchar dai chu chief minister jong jela ka jongi kiri kinong yalam balang ki ba sinchar dong sudong wong bagi kulit ka police department kala ka kam trekam wat ika judiciary ula keren wong na ka judiciary apo ka jela me halia kam trekam syuk tekat kum juso tu jonga ka de ka kontem ka ba uni ubri ula le kakum ka kontem of court karkna swat Jokowi de kini ki penwandur ka babakala sapang ka jinglong jingman jong jala ka jongi hakmat jong kari India borok awai ya kani ngini ba ni hapan penbet ya ka bangi super sya ba nak le ka jongi kai udai u lawyer une udai u lawyer bar udai senior leader jong ka BJP te habang i ba ka BJP kala persyang i uhimanta beswar udai UCM u MLA jong ka BJP ula akan persya igi niam ki jongi haba hang ni hapo ka jala ka jongi kamdan kono ka jing fair niam ki Hindu ki le puja kat ka basu tua maki hi kamdon ka jing khang kamdon ka no nia im da kata ka jing suk jing san kamdon ka jing thambor kumbangi ai lembagi lat patai kuar lembagi social media ka iga bajia hakio gi bentab da jong kari India le hang di nia im suk im san te kini ke jing kran jong himanta biswa jong ni upadya po Allahabad bode unong yalam jong BJP ka penu sniudur pade ya kata ka buram ini kata ka rukom trikam jong jela ka jongi habaki wei pada kejelan nak wei pada nak rindia pada ki iya ka ya ki kubor ki balik ialam bakala habatien pej bahaki ki shop ka shop plus f ka plus f hakabam bangibam dunaki eki batay kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka shop plus f haka jingsom yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bada ka bathau bha kam khta I ka dur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka kia ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki marbam madon ka sharp plus f menta kasni lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya